kubor nakaslem jong unongsan Hima. Iba kibobon higi sedang duk jengkermen. Nomor kibobon kipat ba kim trek ke pisah. Tong ba kejengwan telep pat jong ke pisah, kejengwan jong ni ki het Spah. Kependuk jengkermen ni kipat ba kibakwa benjit de kalenti jong ke hok ba ke jing shisha. Tege ai ka ba PE ba ro ka lawe jong ka ni ka jela ke jogi bat kamtam. Kalau we jong ke election MLA arjar arpulai. Na kapor ngalai ki dak kishin ki de dak kishin ki ba mensau ba. Kajing du jong ki jaka ki puta ki jongi. Kajing sim no ki jaka ki puta jongi lemba ka land acquisition act. Manthau ka ni ka project manthau ka tei ka project ki ba mensau ba. Namar hapo Meghalaya hi ke bangala Ukraine na kapor ki jaka ki puta hi ki ne rukombat ki jaka puta ka pher ne ki ki jaka. Nekiwe ki jaka sarithor. The land tenure system hapo Meghalaya kampam hari khasi jantia kapher nekiwe ki benta jong kari India. But shikle mat namar baki don kini ki hespa hapo ka sarkar kini ki lei madan mo ki lei neki omum to lei sansnem. Oh ki lei sansnem. Habang gidan kini ki lei sansnem ba Spah ka jengkin ke kala palat diam sewa palat ki thiet ka jaka bad yang ban man ngaso bala de ban tela kami gitu mendai ban sha mentang ngaso bakan dan kami kani ka Greater Shillong ma niki yongke New Shillong Township wa fi pe ka New Shillong Township la shemi ki jaka ki puta jong ki breu ki jongi bad ka compensation philaseu Hendrai ka compensation kam commensurate bar ka jingdo ka jongki ya ka jaka ka puta. Sisin ba fido ka jaka ka puta kalong ba fido ya ka keme. Habang apa ya kani ka border issue border dispute. Balik kami kani ka border dispute. Namar ba ki Jaitbynriew ki bamdei ki try muluk tang nakadaw bi kidai ki Shul tribe ki thiet jaka badyang badmon. Bad kidai ki ni ki jo ki Jaitbynriew ki bakwa ban yasno bad bakawi ka jela Assam kani baro nakadaw ba ka Indian Decision Act kam trekam ha kom riben trekam yasi ka Indian Decision Act la ban register thai ha bor bi di thet ndai kai ka bang so thu kalong ba kadon ka violation ya kani ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act of 1972 namar ba ngasngo ba ka sarkar but ki district administration ki badai pay ke revenue kim julai wa khamtam ki area ke ba ki ka ha ba ka Jingpynbiej jong ki kadon ka jing de pathari ki jaka but bula thiet de ki non tribals tang la thiet de ki wei ki tribal na ka wei ka jala ki bam de ki Shul tribe jong Meghalaya ndai ki don ha ka ni ka Shul tribe list ki thiet be ki ni ki jaka te ha badai ba ka ni subject jong ka Shul tribe ngalabu da kawai ka por bangan sakren janai bha khamtam ya ka permanent residence certificate kumno ki issue kini ki district administration ngaso sakren khamanya kata te ndrai ka Jaitbynriew jongi ka don hatmir what mangiru ni don hatmir ki kon ki khti jongi ke ka banjai ki la shala sngi tang blei batep but nangni sakmat hi ka Jaitbynriew jongi lada kadang Ngop tang nakadaw ka Jingpynbiej ka jing sa ai bribe nakadaw ban bodi kitu ki jentau ki badon Spah don po ngaso kalawai kamentoi bangin nong bangi diu kustan lada ki kam ki jam ki mahab kumu riu kustan lase ngaso ba hapo Meghalaya ngikam bakadai ka Christian states te ngaso ba ni dei hi kum kita ki breu ki ba tiblei ni dei ban te lakam ya kayeng kasem ya ki khon ki khti bangim dei ban Ngop ki jabo ki jaban ha ki drugs ka di ka bam namar ba habang apek kawi ka political program ngai ba kadon ka jingbuah jong ki paiba ki babon ki la buat namar kadon ka jingsam ya ka jing di ya si kam dei ka drugs la si ka dei ban dei ka kyat nei nga so ba ka ni kalong ke ka ba susi tam bai ki khon ki khti ki jongi ila pan klai ki mendi tang nakadaw kini ki license nem ki kwa ban chong suki biang ko pai ba to dia adakar wat sha ba kani ka jing snew kan wan telep yang ni penon kam ya ka hok ka jong phi ka ba fin thap da ka jing sothu da ka Jingpynbiej ba Jingpynbiej ba fin je ki breu ki ba hok ki ba shida ki ba tep ya ka
ya ka kibadan ka jingnang ka jing start kibatip ya ka rokom long ka jingem ka ya ka riti ka dostur ka jongi Jaitbynriew te nga kentu so sisin so ba dalele ru wat ngop itu itin siban arban wat ngop itu khau arfo lai 4 kilo wat ngop itu ka TV wat ngop itu ka fridge ka ba pio bat ngong sa sisin to long ka Jaitbynriew ka ba tibriu tiblei nang ni sakmat Di Shibun ba nam ta kapor ke jongpi dese ki pai baru kilayo jibut Shibun aga e ba pilakran bat idan satang ke Jingpynbiej bagi pai ba kinjiet daga lenti ke badai ke bahok klem da ngop chani satai di Jingpynbiej kuli Shibun nam ta kapor ke jongpi bat kin sanai kendu shishu nama kidang bun kimat kijura kiba kum ke Jaitbynriew kum ke jela kidang hab ban yakran nga ai kublei firu nga ai kublei ki paiba di khasi jantia imslam ri khasi jantia ka Jaitbynriew nyotrep ka di banlong bai kawai in diversity there is unity kata ka jing onjonga ngi la bande ka no ka balang ka no ka jingai hande ka jinglong khasi hi kalong kawai ngi od bai ka to ka snam khasi ka od bai ya phi hanga kublei Shibun ba efi